kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni naw khasi kai channel siang ba subscribe naw manta katno kalong ga bas ngausi haba page hakini ki juk bamanta namar ba ka yeudu ka dei ka yeu ka bahe pat ka badai ro ka pliang cha jong pat khasi panar bayar hanrei manta hakini ka juk bamanta kala long panban ka pliang cha jong bar jala ubawan man kamai bat ban le bahe hapo kani ga yeu sneu san ai san yangi ki pat khasi hakapor man chwa ngi long trai bat ka dai ru ka pliang ja ka bahe tam na ga ta jong ki pat khasi panar hanrei manta ka no kalong bas ngau si bat ka no kalong ka ba sneu sang sot ba haba pet manta kham tam da phile apo yeu du phila banyo i pa kidukan ki bahe bat kumju ru kidukan ki barit ladap tang dau manderi ubawan kamai jak po hapo kani ga yo kham tam lei na du kidukan jan bat kidukan tiar ki bahe kidukan jan ki bahe da pi pej pha nyar pha ba pin lam pakidon kidukan khasi wat lau dei tang mander sngi umbasuan man kejit ya kaspa henrei uyo pat ya kejaka ka babes pat shong bat kejaka ka ba safe nak menta chong hanrei da pej pat ya ki khasi ki bapli ki suha ban shong kat sia balap kat sia pasem pej ha kane ga dur nimlong trashu ya la ka jong ga khendeu ko siap wat lada kadai ke jong ngiru hanrei la sha kni haki bar jala ubawan tang chisngi man kamai bat bantu no ya kata ka pliang ja jongi kabang ila kamai baro sikata hagi por ki baman siwa hanrei manta pat la sha kni lut baro kani barok kadai nagajing slot changi bor sanshar kim pej pha bat ki pamper khat shu nagmata kalawai jong gajai inriu hagasngi balang nagaliang jong henyau trip achik national movement hapo kajing alam jong ba lamprang kharbani kalakantu yaw ba panya stings im ubadai chief executive humbar jong khasi hill autonomous district council ba unchim ya sin jam ba sisin ban panki imbiang ya kana bat kubrom chong ga yodu uba lamprang pulpan pa ya kani hadin ba mau lembat ki khot chong ga seng ha ka singi balang kilalait ban ya kendo ya ba panya sing sim ha ka kamra trai kam chong u kani ka jing kantu na kaliang jong ka hanyau trip achik national movement kala jialong hadin ba ga seng kalalap bat shem ba ka yodu manor kadai ka pliang ja jongi pat khasi panar hanrei hagane ka juk ko bamtapat hayudu ka pliang ja kala no sikiwai pat ki jat mriu ki besuwan na bar or kata ba lamprang ulpan pa bala ajimud ya ucm ba unpta ya ki bor ki sim jongki hima ki ba ha ba put usam jong council ba ki dai ban chimno ya karai ban china ba ban penmi ya ki kum ban khanglat ya ki jinge shong khakle kham tam lai bat ki bar jala